ki parlok bat ki parabungit baro ki bala bunya sngowi gani ke Bible study ni ai khublai fi ha ka kerteng ke jong tribe nong penim be jong Jesus Christ kum ke balang alum siap Presbyterian Church ni wan ya banwanra ya gani ke Bible study happening jo fi sisen chitayo ha sing thoding but ha gani ke singiru ke balong ke Good Friday ni wanra ya ke Bible study ke ba kerpang ke bede bat kini kesni bat kata kolong ke jingsus pa ke jong blay yangi ublay ula pa yu try jesu bon syayap na ke benta ban sus pa yangi kinong pop kata kedai ke banginya perkhat inya pet ya ke tien jong blay kini ke por kanang ba in sungtho susu ya ke jingmut bat ke jing temu ke jong blay leng ba ke jing wan ke jong try jesu ban sim ke jing long breu ma u bolong khon blai lo wan hian na beneng ban khai u kum breu bat em ha ni sla khando life host nam ban yelap ke gospel lies nam bat hadien kata ban sha ke jing yap halor ke ding phna tung in yoi ku khpa jing yu ba beneng sasi sen ni aingu ime bamela penla pat ingi kumne bagi nyo ekani ke Bible study ya ka bangi penlong na ka we ka tayo si ka we try to record khu I we pi we na ki parabunget ki parlok ki be ya yo sngo ki be snap ekani ke Bible study balingba jong kani ke jing puli jong I ka tien ke jong me nginda yo try ya ka jingkar khu ki ba kodo tam ki ba me mela penkhre na ka benta kita ki ba kloy ban sa score ya ka tien ke khoi ke jame ki ba wat ya ka jing sisa ki ba wat bandan ke jing dei ke sisa bat me u blai u im to sngo ko pai ni ke jing pan to kar khoi lo sakri ru kan ran na do basdang hadu ko bakun na bang pa ni kini teng Jesus Christ amen te kumangina kran nasdang namar bagani ke Good Friday kesni hakaba utrai Jesu men arhajas nam tam men shwa ukhon jong blai ula ino ya kata jaka shong jong beneng kaba ula dan bad ukpa jong yu bahabneng ubelong blai badan bor baro ban wan sekani kesla khando ban sim ye jing long breu bad ban ya hangne hadu bonda sim ke benta ban long ke jingsus pa na ke benta jungi kinong pop te ngan puli ke ni ke khat na ka ktien ke jong blai di ki kentien ki bo Jesu hi ulakren ha ka por bu dang dan ha ni slakhando ulakren ni kini ki kentien ha ki sunran gospel Matthias klen nong ga arfoi sorry klen nong ba arfo ke khat ba arfu fra kumba ukhonu breu simna wan ba on sakri yu ndrei ba on sakri bat ba on ai la ka jingim ban long ka jing suspa ya ki babun kani ka jing kran ka mi hadien bo try Jesu pansyai ki senran ba ka jingim ka basisya ka jingim jong nongilam ka de ka jingim ka basakri ki parabreu ka bala try khli tibat upen I hangi da nuksa jong ke jing im la jong hi bo ong hangi da basyai bo longwan sekani slak hando sekani ka perthai ba unyo ye ke jing sekri jong ki brio ndai bo ma un sekri hado bonda IT snani la ka jong ke jing im na ka benta ka jing sus pa jong ki ban namar bo la pendap ye kata ka bo longwan ni baro mentang yo ya ka lat jong ke jing sus pa na ki pop ki jong te kai gani ke jing sus pa balai ba ngi dan kamingi ban sus pa kum ki breu ka Bible ka kan syai banado ubreu baningkong bat ka baningkong wadam bat ke im ya ki bala thau klampop ndre ki la rengkang no ya ka hukum ke jong blai bat kumta kila hap na opo kapop bat hadien jong ki baro ki brio ki bala her pateng
na adam bat na ke im kila yo pateng lani kila yo kenti ya kani ka pop ka batenrai ka banandu basdang bada haba ublei uyi kata ublei umsim ino yo breu bon sa hangta namar ka jing thmu ka jong ublei na do bom jikut haba thau yo breu kalong bo nong ubanyes dan ka jing dei bat ublei undan haka yeng ka jong ublei undan haka jing slok bat ublei bat bo nong sebar na kata te dan kam ban wan ra biang pat yo breu sia kata keju ke jing dei ke baula dan haka basdang bat ublei te haka siti signong Ephesus apostle Paul ukran syai haka lenong ke baningkong ke dekat ke basau yathu syai wang kat kembali jet yangi hau menba 4 penlong nong remi ke perthei khnang bangin nong ki bakhut bat ki bakhram jing duna hakmat jong u haka jing i kata ke de jing thmu jong ble bu thau yangi bangin nong ki jing thau ki bakora jong u ki bakhut ki bakhram kano kano ke jing thobria ne ke jing duna bat ba indan ke jing de ke basisa bat u haka jing i hakmat jong u kamat bangin dan lang bat u denrei namar bau ubriu lale pop no ula jingai no ublei bat umla syu bandan kata ke jing dei ke bajan bat ublei kamba kalalong ha kapor ke ba khamaswa tiba kani ke pop ke peni khlat nangi yangi no ublei hagi bobon kiliang ke peni khlat yangi na ke jing i jong ublei ke peni khlat yangi na ki hok ki bangiyo kum ki khun ki jong ublei ha ke yeng ke jong u ke peni khlat yangi na ki jingker khu ki jong ublei wala dang yo diang hi kita ki jingker khu da do ublei simpat simlut ndrei ki dan ki jingker khu ki bangimyo haba ngidang dan hapo kani kapop tin mar kata kadan kam bon sius pa yingi ya kamen sim jungi khnang ba inyo pan ya kata ke jingi dei ke babat ublei tiban sius pa yingi kamut ayu habangila ha makapop ngidan po ke jing long brau ya kapop putra jisu ongkat ubriu balale ubadang yele kapop ulung mrau jong kapop te umrau habangi kran sipang ke jing long brau unu ubalong umrau jong weipat ukenran umla ban pelaj diladi nau tau kenran dan bala ban pelaj diladi badan kam da weipat unong pelaj ubanwan ban siu ya kedor na kabenta kata ke jing pelaj yu tegani ke kentin jing suspa kawan na goi ke kentin Greek ke baong agarosa lani exa gorazo kadang ru goi ke kentin Greek pat ke baketeng lightron lani ke bakren sipang ke jing suspa ke ba dei ke dor ban pelaj no ke dei ke jing siu ban yo ya ke jing pelaj ya kimrau nagata ke jing syate syakhum bat kalau ban kentubru ya ke jing ya siu da ke bujli tegani ke jing siu spa ya ke mensim jungi kalong ke bukat no habangi perkhat kum kibreu dan bangila dan kibalaan perkhat ba ola ban siu tang da ke basiu da ke pisah mereka melonggum ta ke pisah kamla ban siu ke dor nomor ki pop ki jongi dan lese ki berperkhat pada ki jingle bebaha jong ke jingim bala ban siu ya ke dor jong ke ni ndrei umla ke tin jong blei ke kren syai ba om de ki jingle jongi bala ban siu spa yangi te kalong ke berem ke sam ke besau khandai kani ke kitab sam ke bible ke bangisyam haga ke jingruai sam ke besau khandai le tho antu bagas jing suspa kalong ke berem om dan ubala ban suspa na ke benta weipat kata ke dei ke baong ke tin jong blei ke khot ke banyu hagas bedkhot ke bapra ko ong ke jing suspa e ke mensim kalong ke berem denrei
ni ai ngo yu blai banadu swabon wanu try Jesu nadu swabon thau ye perthai u blai la de pen kre lupa ya kata ke jing suspa bar haga testament ga barim haka wei na ki kitab Hosea kalanong ba khatlai du khat bakhat saw u blai u kular ban suspa ye gibreu but haka ni ka city skinong Galatia kalanong ka ba saw ka khot ka ba saw do ka ba san hang tu ngi sem ye kata ka jing kular ka jong blai wangan suspa ye ki na ka ti ka jing tap ngan plat emiki na ka jing yap a ka jing yap hangno ka jing yap khram jong pha a ka jing yap hangno ka jing pinjot jong pha ya ka jing kala ka bamut on bori no na ki khmat jonga te ngamut haka katu ka dei ka bangi sem Hosea haka city sigi Galatia nong basaw ka khat basaw do basan kini ki kentien ki ong nrei habala ja kaya babyang ublay la pha no yu khun khnang bo nyo ban sus pa no yikita ki bahapo ko hukum banginyo pediang ni jing ting khun kita ki dei ki jing tho khandiat ki ba i na ga Bible bon ki wei pat ki jagaru hakaba ublay upun pang ya kata ka jing thmu ko ba bam jikot jung ban sus pa yangi ki breu ki bala ha po ka pop dan weru ubom simha ba ka pop ka Bible ka kran sai ba baro ki la pop lada ubro usngo bo long bo bha kanno bom simle kanu ru ka pop ndre unum laj na ka jing hier pateng jong ka pop ka banadu ka patamen ubreu baning kong adam kumta amdan bala ban ongi ladi bo long ba khlam pop tu Jesus Christ ubalong khonu blai habo wan chakane ka perthai sim la khai u hakadur jong ka ba khai ngi gibreo ka Bible ge tho shai Gospel Matthias ba la khai u na ka thaisoti daw man sim ba khoi bakumta simyo pateng yakata ka pop tan rai ka ba ki breu baro ki yo bada ka jing im jong ku mu breu sim la le pop ulalong ba janai na dong sidong bakumta ulong ba khlam pop bat ka an ka jong blai ka dawa ba uta uban ai ka jing kenya na ka benta ki pop ude ban long uba khlam pop yaladi bat ubala ban sim ka bakum ka ta ka benta de tangu Jesus Christ ubala kha khlam pop bat ubom sim le kanu ru ka pop ubom sim le pop tigumta haba usil ya ka kuna kalong ka babyang ka dor ba usil na ka benta ban ai hangi ya ka jing lai doi na ka pop na ka benta ban penyo hangi ya ka jing pen im bangin yo ya ka jing im bom jukun te kani ka khot ka wei pat na ka Bible ka sithi Timothy ka baning kong ka nong ka ar ka khot ka basan do ka ban riu kong namadong wei blai but wei siang ru padang blai but ubrio u Christ Jesus uba uhiru ubrio ubala IT la dia ban nong ka jing suspa ya baro ya ka ban pla ki por ki badehi kata ka dei ka jing sisa but kumno bon try Jesu ula ai lani ula penyo ai kani jing suspa ula siu daga snam la jonghi daga jing im la jonghi kasnam gadi ka badon ka jing im ban haba la penmi no ai kasnam jung u daga jing sa yu ya ka mat jung u halor ka ding phana ka jing im kala mi no na u bar kani ka jing im ka bah ka snam la siu kala siu no ya ka dor namar ki pop jong ukhun benriu ka cities ki Ephesus ka nong baningong ka khot ban nyu ko ong hau bangila yo ka jing sius pa da ka snam jong u ka jing ma i ka jing palat jongi
kat bakum ke jing kendrai ke jing ai ublai berkani ke senam ke jung kalong kedor ke baremba kedor ke ba biang na ke benta ke kuna ke barem ban hap ban siu ban plat ngi na ke jing long rau pok ke pop ha ke siti skinong koren ke baning kong ke nong ke ban rio ke khot ke bar pho Apostle Paul thok kumni namala thiet no epi de ke dor ba de namar kata tu penan brom yu blai kamet pat kam sim jung phi ki balong gi jung blai tikani ke jing sius pa ke jung try jisu omtang ba ke ai hangi ya ke jing ma gi pop ka pen ksan ru ingi khmat jung blai ha ke siti sinong room la tho ikini kantin ula pen ksan ai da ke jing ai jung u ken da kata ke jing sius pa ke bahu Christ Jisu but la penyo hangiru ya ke jing ma gi pop hagi Kolosai ke siti Kolosai nong banikong dekhot bakhat saw da tho kumni hau bangi yo ke jing sius pa jungi ke jing ma ken ya ki pop jungi tikata ke jing sya ke jung Jisu Christ araja snam menchwa banyam ya ke jing yap ke basir khai halor ke ding phna ke jing pen sitom ke basir khai tam hagi tu gi por na ke benta ki nong kam sniu kalong bola simno ya ke jaka jung nong pop ku manga ku mafi banyap ya pli na menta jungi bat kumta ban siu ya kata ke dor ke barem bat tang ma uhi bala benne ya kata namar kat kum ke jing dawa ke jung blai udai benlong ubah klempok udai benlong ubah klem ke jing tho bria kum bakalalong ki por swajung Jisu Christ bahabo blai udang pediang ya ke jing kenya de kimrat ulapha ya ki tu ki lingdo ya ki pat ba ke jing kenya ke de menong ke batlam ke bakhlam jing duna khlam jing ko jing thut jing duna khlam jing tho bria kani ke de ke sringiu jong ke jing wan ke jong try Jisu ku mu khon nang brot jong blai bakhlam ke no ke pop ban sim ya ke jaga jongi ki nong pom ban sya ya ke jingyap ke basir khai halor ke ding phna ban siu ya ke kuna nomor ki pop ki jongi te uni ulong suspa jongi ulong ro ubakhlan ke tin jong blai ke kren syai ki bobon ki jaka ulong ubala banyerap ingi ulong ro ubayai im seru bom jikut ka Bible ke thu bahabo try Jisu ula IT la ke jong ke jingem halor ke hadu bonda yap kata ke jingsha jong halor ke ding phna laisngi hadin ula mi pat ne ki bayap bat uyai im seru ki bom jikun uni jo Jisu ke Bible ke thu bon sawan pat ban syauno ikita ki bala nget hu ki bala sispa ki jong bat hadin kata ban bishar ya ki jet ban rio jong ka perthai tekani kedai kedau balai bo try Jisu ulawan khnang naman ban sius pa ingi ula syayap khnang lor ke ding phna hagani ke singi Good Friday khnang bo un siu ya ka kuna nomor ki pop ki jongi te aba uladap ban pendap ya ka bekat kata na ka benta jungi hatul manga mafi ni inna kumno banyo ya ka ni ka jingsus pa haba fi anglo fi trang banyo ya ka ni ka jingsus pa lada phimpat pedang ya ka ni ka jingsus pa ka bau Jesus Christ ula penyo na ka benta jomfi ka jingkli kalong ngene kumno ke bang de banne kalong ke jingkli ke blak kli de ki brio ngamba ki pateng baro nisem ke wei jingja ye ke bla tho ke kam ki apostol sifang tawno abndi blai i ke jing don ke jong blai bat ki sakri ke jong ki be love you Jesus Christ apostol Paul but Silas
men bala set la tabi ki ke yeng bendi namar baki yalap yo jisu habaki le rwai bat ki le dwai la khnyo jumai bakrau ki kinjri na ki kti jongki bat na ki kejat jongki bat ki kinjri ki bala te ki wei patru ki nongsa bendi ki la syuhab la ka hab baru nong up bendi ngila benong jailer jong kata ke yeng bendi ha Ephesus ha Filipi ngaman ula khnyo than bada kata ke jing i jung wi i ru yeladi bau dan kam ya ke jing ma iki pop la jong ula i ya ke bor ke jong blai ula ya snow bau Apostle Paul wi ya tho shifang Jesus Christ bad kumta ula dem khrop akhmat jongki baru la ong yo Apostle Paul yakini ki kentien ha ka kitab ki kam ki apostle kalenong ka bakhan rio ke dekhot ke balai fu wong a kanran ayo ka dayanga benne ban penemenga kata ka de jingkli ki jong bala se kalong ka jingkli ki jong phi kalong ka jingkli jonga kalong ka jingkli jong ki reu khrau bat ki reu madan lomba ki pateng hakapor ka jong Jesus Christ hi leit ban kali u ya kani ke jo ke be sri me kani ke jingkli do nong yanam niam u badan ka kedan ka bahe bha ko mu farisi u Nicodemus ban kali yu jisu ayu de ban banyo ya ke jing penim berkumtaru unil jailer ula kali yu jis yang ngamat ya Apostle Paul ya ki syakri ke jong Jesus Christ ayu ba u de ban ke jubam kejubab kejong Apostle Paul bad u Silas ye u kalong kumni kedkhot ke balai fuwe temen ngai ho Jisu bo try bad on sepen im yemi bad ye ke yeng jong me kata ke de kejubab ke batang silan ndrei kejubab ke ban penyo yu ye ke bam jukut Tungay how Jesus Christ ubau try but an penim yemi but om tang yu long ruh ni but ke yeng jong me te ki parlok ki parabungen lada phimpat pediang ye kani ke jing penim ai ke jong blai ka bala penyo hangi da ke jing sius pa ke bau try Jisu la siu ke barem ke dor jong ka daga snam ke jong uhi daga jingsya yap jong uhlor ke dingpna pinang dan sebar jong kata ke jing map ke jong ublai tang kita ki balangit hau Jisu ki bala pedang ye ke jing suspa ke jong Jesus Christ ki bayo ye ke jing map ye ki pop bat ki bayo ye ke jing pen im ban im seru bam jukut rengkat bat ublai om banlit sekanurok kakso lani ka dujok ding kata kadai ka khubor jong ka Good Friday hatu pila kloin ban pedang yu Jisu lada phimpat kloi nga kerpat ye phi ba fin perkhat ye kini ki bangi ngina pulih kani ka por long ban boteng namar ngimtep lanu bukan wan kesngi besar dalawan kesngi besar dan porsio ban kela kemungan dan porsio banat akhmat jong blai ban ong amap iki pop jonga dan porsio ekata dan porsio banyo ya ke jing sup badu blai mla sio banyo ya ke jing suspa dei menta ban le no ekata banwan sio Jisu banong atrai ngangit bami mela yap namar ki pop ki jonga mela siu spa dala dehi daga snam ke jong mela siu ban siu ka kuna namar ki pop ki jonga ban ngangit hami try ngangit ba melong nong penim ba do try lada phi daga donu baro phi yathu ikani hau blai hau try Jisu banong try ngangit ba melayap namar ki pop ke jonga
Bada kedono ke luet ke snusi namar ki pop. Banong atrai ngalole pop persya eme. Tuma biki pop ki jonga. Kelempap ke ketin jong blai ke kular. Bakat ubangit hau. Unyo ya ke jingmim bom cukut. Hak gospel Yunus kelenong ke balai ke dekat ke bakat rio. Kawai ni ki dekat ke Bible ke pendap yang iki brio. Da ke jingkerman. Kat kibala puli ya gani ke dekat. Ki sungtho bah. Ya ke dor jongka. Kau nabau blai ula iet kata-kata ya ke pertai. Kat bau ula IT no ya lau khun bala kamerwe. Bau eu ubangit hau unom jatsu. Nrei unyo ke jingim bom cukut. Kata ke ke kular. Bala da pingit hau Yesus Kristus. Ke jingjot jong ke dujok ding. Ke jingyap bom cukut ha dujok. Ke jingjenjar jong ke dujok. Ke basilenter ke basiru junom. Hang ta le thu bakadan ke ding betang do kendok. Bat ke bakum daj beniat. On pelat ya fi na kata. Namar wa fi la pediang ya ke ke bau Yesus Kristus ula pendap na ke benta jong pi ula siudap de ha ke bakum gani ke sengi arjas na menshwa halor ke ding phna ula sya ya ke jingyap ke besir khai ula simno ya ke pop ke jongi baro haladi ke jing bitar ke jong blai ke badai hangi kala ha halor jong ban habula dep ya ke kam wong la pendap ula dep ban pendap mo na ke benta jong ha bat jong pi imnan kam syu bangin nang perkhat kumno bangin yo jing pen em nrei ublai ukhot ya fi yanga ban su pediang ya gani ke bau Jisu la penyo ban hakani ke ju gospel Yunus kelenong ke beningkong ke dekat ke bakhat ar la tho ikini ki kentin rekat ki bala pediang yu hakito ula ai bor benong ki khun blai kata kita ki bangit ha ke kerteng jong haba filang ngai hau om tang bala yo ya ke jing suspa ya ke jing pen em ya ke jingim bam jukun nrei la yo ru ya ke hok pat sesin benong ki khun blai ta kamut ban yo ban wan phai pat show blai na kata ke jing long ke balong nong we na ke jeli ke jong blai na ke hima ke jong na ke yeng ke jong benong biang pat ki trayeng ki tray hima ki tray muluk apostle Paul about tho sifang ki breu ki bangit ho tray Jesu ha ke sithi sikinong Philippi gal nong ka balai ka khot ka bar pho ong namar kata ka jinglong tray snong jongi ka long happening nang taru mi up community yo nong penim bu Jesus Christ bo try ka jing up community bo nuan pat ban xiao ngi bat ban ai ngi ya ka met ka bathamai ban ai ngi ya ka met ka bamput shu bat bangin long bat u junum la junum tikane ka de ka jing kular ka bakodor ka jong blai ya phi ki paralok ki paramansim ki parabangit baro kat ki be yo sngowi ka ni ka Bible study hang ni ka por ladafi fi perkhat ila ke jong ke jingim ayu ke bekut jong ka hak jing de jong phi bat ublai phila yo nam ya ke jing de ke besisa ladafi pat yo u Jesus Christ u khat ye phi manta ban wan se u ban ban pediang ye u mu nong pen mu jong phi ban nget bola yap namar ki pop ki jong phi bad bo phim nan kam shu ban ai e ladi nrei haba phi pediang ye u phinyo ye ka jing suk ye ka jing kman ka bomla ban batai bad ka jingem jong phi ka num long shu ka batang dala ka bor priu la jong nrei ma u
un dandukat un nyalami pi un ai bor baro kisngi ke jing im ke jong pi tilada hagane hi ka khlmat pi ong ngakwa ban pedang yu jisu ngakwa ban duai balase phim sung nang gum no ban duai lada kadong kedan kanu ke jing don kam ju pi ngan ai pi ya ke jing ai jing mut kablong simple ba gumno ba fin duai pidon kam ban le khmat jong blai ban ong ko pa jong au ba pening ngai ngo eme ba mela pha yo Jesus Christ u khonu jong me ban wan chagani ke perthai ban nyam halor ka ding phna naga banta jonga ban sius pa yanga ni ki pop ki jonga ngala le pop yeme ko pa ha ke jing im ke jonga daki kam daki jingmut jing perkhan daki khitien tu ma yanga bat tupen im yanga bat kumba uni unong ap bendi u jelor ula yo ye ke jing pen im hadian bola pediang ye kata ke jing ong ke jong apsal pol ya phiru kan long kumjo kumba kalong kumjo iki pho hajar ki pat belin ba lamba ki pateng ki belit baro ki bala pedang yo Jesus Christ bat ki ba plamen hadu mentah ba ke jing pen im jong u kalong ke ba shisha ke ba yene bat ukwa ingiru ban long ki brio ki ba im da ke bor ke jong blai bangin le ka kam ki ba bha ke jong u ban nya yakni ke sla khando ban pelan brom yu blai bat ru ban yathu iki weipat ki para brio ya ka ni ke jing it ba ke jong blai na ka banta ke buram ke jong u amen tatungin ya duai ku kpa jing yu ba pening sesisin pada try ngiangu eme ba me dan dekat lambat ngi numba ka ni ke por batu dekar khu kan rat i wei pi wei na preng jong i ke balayu snow ya ka ktien jong me ai try bangin na mat shisha ya ka ni ke jing penim ke jing su spa ka ba kodor ka ba try jisu la penyo na ka banta jongi da ka jing sha jong u halor ka ding phana bada try na pen na ka banta jongi ru ki bala pediang ki bala nget ho ya rab ingi bangin im ka jing im ban penan borom me atrai ya rab ingi ban pet chme ban yo ka bor ka jong me ha ka jingel ti ka jongi ka ni ka slakhndo ni long ki batlot ki badunan ladi ndai melong ublai bo pendap ka hai ka bor ka jing ai ka ba mela ai ling bo try jisu ublai bo yalam mingi dong man sem ba khoi u jong me khanang bangin yo ban nya nang ni sekhaman kum ki briu ki bas kham me tat hadu kata ka sngi ka bo try jisu un sawan pat ban shao ya ki bangit baro sya ka jing ja thai ka ba bam jukut ban long lambat u ha ka hima ka jong u shadu bam jukut to sngo ku pai kini ki jing pat ki jong na bang apa ni kini baro teng try but nong pnim e jong yu Jesus Christ but to ai ro ba ka jing ai ka badap bem ka jong u ka jing it ba ka jong bleu ku pa ka jing slok ka jong man sem ba khoi kin da shankar hailam ba di wei pi wei na pedeng jong ni ki balayo sngo ya ka ktien jong me ni ka por but ki wei ru ki ban se sngo ya ka ktien jong me limba ka ni ka YouTube channel jong ka palong menta hoi but ki wei ru ki rumet ki badan hang ni bat hakeleng slak ka pathai menta du halakatahi amen ku bless bon bleun kerku